Ka jingpule na ka shithi baar u Paulus bukhu cha ki Kristan hakoren kalan nong ka ba Henryu ka khot iway hadu shipho kum ki para nong tre ni karpat ye phi ban om pdyang le no a ya ka jing ai a u Blei namar u ong ha ka ya ka ba byang kala sha skor ye phi ha ka sngi ka jing pen em ngala ya rap ye phi menta ken kata ka ya ka ba byang menta ken kata kasni jing pen em ni pershang ban om pen thot yano khanang ba ka kam jongi kan om sha kenno mar khong pong ha ki jingle jongi baro ni yale ban pen I yala de bangi long ki nong trei u Blei da ka jing yai sha babun hap deng ki jing tenju ki jing e ki jing korden ki jing sha simpan ki jing set bindi bat ki jing ki wen lakum ki briu ki balam lien ban trei shitom ban shu pet mien bat ban sha jingen yile da ka jing lui min sim da ka jing tem bat ka jing yai sha ha u min sim bu khui ha ka jing I ka ba pale kum ki briu ki badon ya ka khubor jong ka jing shisha bat ka bor jong u Blei ni talan ya ki atyar jong ka hok shakamon bat shakadyang lada yo burom neja burom lada yo nam nisha but nam lakhot yangi ki riu shukor henrei ni long ki bakren hok ki ba om dan ba ithu phose ki bala ithu da ki briu baro ki bala yam pen ban ni hangne ni dang em nila sha pen shitam henrei ngim pat yam langi ladap da ki jing khuslai ni smoke men barabor ni kerdu penban ni penriu bha yabun ba ki briu ni ikum ki bam don a pause kat ka ba don kadai ka jongi ka ktien jong utrai kasam khandai phupra kat khot iway hadu sa dur wai ka jingwai bathembai ha utrai na ba ulale ki kam phela kak sangti bukhu ju u kalapen job yu u try ulapen bana yala ka jing job ulapen pau yala ka jingle hog hakmat ki jait ben riu hala ka jing I payai ne ulabat yala ka kular ka ying Israel nabakot shabakot ka perthei kila yo I ya ka bor bapen im u Blei jongi to yarisa jam ha u try phi ka perthei baro token hoi da ka jinkmen bat tu rwai yero ka gospel kat kum u Matthew bukhu kilan nong ka basan kat khot lai phupra hadu sa phuar phila yo sngo bala om ka khman namar ka khman ka bnyan namar ka bnyan nga pat nga ong happy wat pen hiar khpot ya unu u bale bom dei ye phi lada unu u thap ye phi na ka ngap ka mon to pen sha ha u saya ka wai pat ka ngam lada unu umudoi pharem ban yo ya ka sopti jongphi I unmat yo ya ka sopti loru lada unu u ring bor ye phi ban ket jingket chimer to ket armer habadan bapan a na phi to ai yu habadan papan kelyang wat kentat yu ka gospel jong utrai